Ktien na Ktien ke jong Blei ke don ke bor wan pen kelai ke bebon. Ktien na Ktien ke jong Blei ke don ke bor wan pen kelai ke men sim ke donun mau. Kapun pat kapun pra kapun pedang ke donun mau. Namar ke don ke bor ha Ktien ke jong Blei. Ndai so sipat ke bebon ke bangit ke don ya ke Ktien ke belum ke atiar ya le ke jong ki. Tang ke wei ke atiar ke Soitan u khnyo u tiang that barulah syarem ru ni tang bau khnyo bau tiang ulah syarem ru. Bakta ke Ktien ke jong Blei. Pitem nem. Soitan dei, tiang dei pi pong ya ka to ka jingda sedem jo ka ha. Pitem nem, Soitan tiang ya pi pong ya ka sti jo ka jinge. Pitem nem, Soitan tiang ya pi pong ka helmet ka kle ka jong pi. Pitem Soitan tiang ya pi pong ya pan po. Jong ka jing shisha. Dan tang ka wei ke Soitan war tiang bar kyo that. Bakata ka dei ka white lam jong man sim, bakata ka dei bebon na barigi Kristan tim don ru. Unduan je sang Khlem Bible ru. Panjang sang Khlem Bible. Lada film don ya kan ni. Film don yang ni ka white lam wang ti. Ko musipai boleh cakap Thma. Khlem ka atiar ya le, pi tarai tiang sa ucipai bo prasya. Wanam kelat bagai tang maka kawai lam banyale yang paman iki bor jaga jingdom ke banyale yang jem jong ab jong pi Ktien na Ktien ke jong Blei ke don ke bor wan pen kelai ke bebon Ktien na Ktien ke jong Blei ke don ke bor wan pen kelai ke men sim ke donun mau kapun pat kapun pra kapun pedang ke donun mau namar ke don ke bor ha Ktien ke jong Blei ndai so sipat ke bebon ke bangit ke don ya ke Ktien ke belum ke atiar ya le ke jong ki kawai lam kapun mong kawai lam kapun mensam kawai lam kapun yap ya ke jingim jiki bebon ndai ke Ktien ke jong Blei sapnya thoi pi kapun kia ya ke babang itang Ktien ke jong Blei Ktien na Ktien ke jong Blei lala wan sop spine ke donut ke bebon ke bamang Ktien ke jong Blei ka jing kremen Ktien ke jong Blei ka jingim Ktien jong Blei ke kershan ya ke jinget ke jong ab jong pi Biko aban scam ke jinget pule bon ya Ktien ke jong Blei kawai lam nar ke tendau kawai lam steal kan loino henry kat ba pi bang pun kam ya Ktien ke jong Blei pin pro jabim pitem na ya kata pin dei upri was tak tam na pin kam ya Ktien ke jong Blei pladon ki atiar ki ba pi phong penyada pladon ya atiar ya le aga jim ke jong pi banyale yo boman tip ya ke we ka jing duai ke dei ke atiar ka ba ngi pinen kam habaro kini ki we pat ki atiar ki bangi ngi la yo imen tak ada upol kun pun kun tang kawai lam wang duai ru nomor balai ke jing duai ke dei ke ta ka atiar ka ba kedup lut ya baro gen riu tli ki atiar mengi la ekran na do mena ka jing duai kalau ka atiar ka ba kedup ya ki Duai nak benda jong ka sti jong ka jinget duai nak benda upan po jong ka jing shisha duai nak benda kata ka helmet jong ka jing penembat kumta ter ka jing duai ka kedup ya baro kita ki atiar jong bangit ke bau ukup ha ka jing ke jong ka atiar kini ka jing duai ka atiar ka bamla ban i ka bang kon bo ubaman ha ka jaka ka bari. It is a secret weapon that we fight in an unseen world. Ka jingele, ka tergele, ka mangele, ha ka prothe, ka bamla ban i de ki ka. Kanu mo na preng jong pi ki bla duai nam tak na ki jing seng hang ne pom maur kneng. Bala da kalom ki jing jok pa de na mat kla duai ma pi. Ka jing duai ka ba pi duai. Kla ya le nam tak ni ka Thma. Ha ka jingele ka bari ka jong pi. Ka jing duai ka de ka atiar ka mangele, ha ka jaka ka bari. It is a secret weapon. Kajing atiar ya le, ha kajing ka bari ka bangai ya le. Tak ada ngok benong susuk ni sam. Kajing job ya ka Thma ri kam day. Ha mangilali her ya ka Thma. Hanre kajing job ya ka Thma ka sedang menba pi dem ha kajing duai. Ha kajaka ka bari.